Hadien ka jingeh bad jingjynjar ba la mad da ki khynnah skul bad ki nonghikai halor ka jingjot rathai bad ka jingkhapngiah jong ka Sohkhwai Government LP School, katei ka skul kan sa ïoh noh syndon da ka ïing skul kaba paka ban sa tei ha ka shnong Sohkhwai ha ka jinglut kaba lyngkot haduh kumba 37 lak, hadien ba u MLA jong ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem, hynnin ka sngi ka 20 tarik u Ïaïong 2022, u la leit ban buh ïa u mawnongrim ban tei ïa ka school building ba thymmai. La sakhi ruh ha katei ka sngi da ka jingdon lang jong u Bah Balajied Rani, MDC, Bah R Dhar, SDSEO Ri Bhoi District, Bah Vincent Nianglang, ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei ki officer bad ki riew rangbah na katei ka shnong. Na ka liang jong u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, haba kren ha katei ka sngi kum u kongsan, u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw bad ka long ruh ka jingkyrkhu ïa ka shnong Sohkhwai hadien ba ka sorkar lyngba ka tnat pule puthi ka la mang ïa katei ka skim kaba kyrpang na ka bynta ban tei ïa ka skul ba thymmai, na ka bynta ban nang pyntyllun ïa ka jingshakri bad pynsaphriang ïa ka jingdang jingstad ha katei ka thaiñ. U la ong ruh ba ka shnong Sohkhwai ka dei kaba donbok ban ïoh ïa katei ka skim bad kyrmen ba katei ka skul kan long ka sharak sha ki heprit ha katei ka shnong ban ïoh ïa ka jingdang jingstad bad ka jinghikai ba kin san ha ka akor ka burom na ka bynta ka lawei ba phyrnai jong ka dong bad ka thaiñ hi baroh kawei. Na ka bynta ban tei ïa ka Sohkhwai Government LP School ha kane ka sngi, ka dei ka jingangnud kaba la kham slem. Nga la ju ïoh ban ïakynduh ïa ki School Managing Committee, ïa ki nonghikai ha ki por kiba la dep. Bad nga kynmaw ha u snem 2018 imat mynta mo, ba la ka la er hangne, ba er lut ki tin, ka la jong jingïarap hangtu por da ki tin, nang kynmaw hi ha kane ka skur. Nangta ka don ka jingkren kaba ong ba te la bun bere ki khynnah. La shait jong building skur ba thymmai. Shait jong jaka ba kham kyrluid bad kumta ter ter. Te na ka liang jong i head teacher, na ka por sha ka por i ju ong na ka school managing committee kine ki nongïalam, Bah Bikas, Bah Piol, Rangbah Shnong kine na ka por sha ka por ki ju pynsngew bad ki ju ong ba la shait jong skur ba thymmai. Te na ka liang ka jong nga ruh nga la lum ïa ka school managing committee ha ka jingpynbeit bad i MDC jong ki. Ba ïoh ban ïalum ïalang hangne, ong ki ba to ïa pynkhreh ïa ki jaka. Lada ong phi ki shane skur, ki ki el pang thaw. Ïa ong tar da jong ïa ka skim ba er thaw da hano ki shane phi. Hangne te long la em ong jingmane hangne te la wit hi la khapngiah hangne bad kumta ter ter. Te na ka liang jong phi ka school managing committee bad ngi ai khublei kyrpang eh ïa ki lai tylli ki dorbar shnong. Shnong Sohkhwai Nongbah, ka shnong Umden Laang bad ka Nongtyrlaw. Ka jingïatylli ka jong phi ki lai dorbar shnong bad ka school managing committee la lah ban ïoh ïa ki jaka, nga la ïakren la kham slem ïa kane ka por bad nga sngewkmen ba ha ki jingïabud dien na ka bynta ban ïoh sanction ïa kane ka school, la ïoh sanction na ka bynta ban ïoh ïa ka building school kaba thymmai. Bad mynta ka sngi ngi sakhi lang hangne. Na ka liang jong nga nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Education Minister jong ngi Bah Lahkmen Rymbui bad ka sorkar hi baroh kawei ïa kiba la pyrkhat na ka bynta kumno ban ïoh ïa kane ka project. Namar ba ki don bun spah tylli ki skul hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia, ka Ri Garo kaba ïeit ka jong ngi, na ka bynta ban pynïoh ïa ki skul building kiba thymmai. Bad ka long ka sngi ka jingkmen ha kane ka sngi ha kaba ngi la ïoh ruh ban buh ïa u mawnongrim. Ngi ai khublei kyrpang ïa i Bah Gary Nongrum uba dei u contractor bad ki paralok ki jong phi kiba don hangne. Ngi sngewkmen ban i ba ha kane ka sngi ba ka kam ka la sdang, ki la ïaid shai shai. Bad ngi sngewkmen ban i ïa ka jingshim khia ka jong phi. Ngi kitbok kitrwiang ïa phi ba phin lah ban pyndep ïa kane ka kam ha ka por kaba biang katkum ka jingbuh. Bad ngi ngeit skhem ba na ka liang jong ki nongshong shnong, na ka liang jong ka school managing committee, phin ai ka jingïatreilang bad une u contractor u nongshna. Ïa kane ka skul nyngkong la seng ïa ka da ka Balang Presbyterian nangtei napoh Mawkhar. Naduh ki snem 1964, la nang bakla katkum ka jingïathuh ka jong ki. Bad la pynïaid ïa ka por da ka Balang nangtei napoh Mawkhar. Hapoh ka jinghikai jong uwei u riew rangbah uba dei u tymmen basan jong kane ka Balang, i tymmen basan G Sohtun, ba la sdang ïa kane ka skul hangne. Kynmaw ïa. Ngi sngew ban kynmaw burom ïa kito ki nongprat lynti kiba la sdang nyngkong ïa kane ka skul, kiba la duh thiah duh dem lah ban ong ha katu ka por. kiba la pyrkhat kumno ban wanrah ïa ka jingnang ka jingstad ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ai khublei ruh ïa ka balang nangtei napoh Mawkhar kaba don ka jingsnoh kti na ka bynta kane ka skul. Hadien kata kane ka skul la shimti da ka District Council bad ter ter hadien la shimti noh da ka sorkar. Bad mynshuwa kane ka skul ka don shatei shapoh Sohkhwai Nongbah. Bad dei namar ha ka jingpluh jong katei ka shnong ha u snem 1988, hadien shi snem la wanrah ïa ka ha kane ka jaka kumne kumba ka long mynta. Nga kynmaw khyndiat ha ka por ba dang khynnah, kane ka skul ka dei tang ka ïing phlang. Ki bench ruh kim don, ki dei da ki siej, ngi ïohi ha kato ka por ïa ka jingïaid lynti jong kane ka skul. Ki nonghikai ter ter ki la wan, i Tymmen Basan Coalition, Nongrum, nangta i Babu Won, u kpa leh u Bah Srol, da kynmaw phi. Mo ba la eh mynta shatei sha Umlakhar, shapoh Umjari. Nangta wan i Bah Brody Namsaw, nangta wan i Tymmen Basan G Namsaw, Pajuan, nangta wan i Kong Meral, u Bah Dol, bad kumta ter ter ki nonghikai haduh mynta. Ngi i kumne kane ka skul ka la ïaid. Ka la ai ka jingshakri kaba la bun bah na ka bynta kine ki samla kiba la khie la san, kiba mynta ngi la ïohi ki la don hangne, kiba la don ha ka kyrdan kaba pher kaba pher ha ka liang ka jingnang ka jingstad.